Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh ban peit ki video sa kane ka channel Storyteller London News One. Ka thma hapdeng ka Iran pyrshah ïa ka Amerika bad Israel ka nang jur. Ha Iran ka jingïap ka la poi sha ka 1444. Kiba mynsaw palat 10,000 ngut. Amerika 13 ngut ki shipai ki la ïap. 140 kiba mynsaw. Ha Israel 12 ngut la ïap, 3000 kiba mynsaw. Lebanon 820 kiba ïap. 2000 ngut kiba mynsaw. Ka Iran kaba la sliang bad kaba la thrang bha dik dik. Kumno ban ïoh sngewbha ban pynjot ïa ki jhat thma kiba khraw bad kiba khlaiñ bor jong ka ri Amerika. Mynta sa shisien pat. Bad ka dei ruh ka sien kaba lai ba ka Iran ka kam ba ka la ïoh ban sngewbha bad pynpthei ïa ka aircraft carrier kaba heh tam jong ka ri Amerika, ka USS Abraham Lincoln. Ka Amerika ka jubab da kaba ong wat ha ka jingkam jong ka Iran ha ka sien kaba lai, hynrei ka dang bakla. Namar ym shym la don kano kano ka jingshah ther missile lane drone ïa katei ka aircraft carrier. U Donald Trump u ong ba Mojtaba Khamenei thikna u la ïap. Lym kumta kumno naduh ba la jied ïa u haduh mynta wat tang shisien ruh um pat shym la kren. Wat tang shisien ruh um shym la paw pyrthei. Wat tang shisien ruh um shym la kren ïa ki paidbah lane ïa ki shipai. Thik u la ïap tang ba ka Iran kam treh ban ïathuh lane pynpaw ïa katei ka jingïap jong u ïoh mih pynban sa ka jingïaknieh ïa kulmar para ma ki, ong u Donald Trump. Naduh ka 13 tarik u Benjamin Netanyahu um shym la ïohi shuh ïa u ha ki social media lane ha ki TV lane ïa ki jingkren jong u. U khun jong u Yair Netanyahu u long ba active bha ha ki social media. Hynrei naduh ka 13 tarik um shym la ïohi shuh ïa ki post thymmai ki jong u. Ha ka 13 tarik ka office jong Prime Minister ka Israel la pynmih ïa ka video jong Benjamin Netanyahu ba u kren. Hynrei ka kti kamon jong u ka don hynriew tylli ki shympriah kti. Ka Iran ka ong thik u Netanyahu la ïap ha ki bom jong ngi. Bad katei ka video kaba pyllait ha ka 13 tarik ka dei ka AI generated. U khun jong u um shym la post shuh ha social media namar u sngewsih ba ïap u kpa, ong ka Iran. Bad kane ka khubor ka la saphriang bha ha ki social media da kaba ong, shaei u Benjamin Netanyahu? Hato u Benjamin Netanyahu u la ïap? Katba na ka office jong Prime Minister ka Israel ka la pyllait ïa ka khubor da kaba ong, ki khubor kiba mih ha ki social media, ha ki TV ba u Benjamin Netanyahu u la ïap, ka long ka bom shisha. U Benjamin Netanyahu u shait u khlaiñ, u koit u khiah. Ka thma Iran pyrshah Israel bad Amerika kam shym la ktah tang hapoh Middle East, hynrei ka la sdang ban ktah ïa ka pyrthei baroh kawei, kynthup ïa ka ri India. 22 tylli ki jhat jong ka ri India ki la sahkut ha Strait of Hormuz. Bad hynriew tylli ki jhat na pdeng kitei ki 22 ki dei ki jhat kiba kit ïa ki gas shet jingshet. Ha India mynta la duna ka gas shet jingshet. Bad khlem artatien ngi lah ban sa duh shet. Namar ka Iran ka pyndonkam ïa ka Strait of Hormuz kum kawei ka atiar kaba khraw jong ka jingïaleh thma. Namar baroh ki jhat kiba mih na West Asia ki hap ban ïaid lyngba ïa ka Strait of Hormuz. Rkhie Benjamin Netanyahu hadien ba la saphriang ha ki social media ba u la ïap. Bad ïa ka AI video kaba hynriew shympriah, u Benjamin Netanyahu u la pyllait ar tylli ki video ban sakhi ïalade ba u dang im. Tang ba ha kine ki ar tylli ki video kiba dang shu pyllait ruh, ki khubor ki ong kitei ruh ki dei ki AI. Katkum kine ki jingpeit bniah, kane ka dei ka video kaba nyngkong la pyni ïa u Benjamin Netanyahu ba u ïeng dih coffee. Bad u la pyni bad pynthikna ïa ki san shympriah jong u baroh artylli ki kti. Hynrei ka khubor ka ong, ka coffee wat hadien ba u la dep dih lane sip, hynrei ka level jong ka coffee ka khlem duna, ka dang don hi kumjuh. Ïa kane ruh um pat lah ban shaniah, ong ki khubor. Kane ka dei ka video kaba ar, phi ïohi ïa u Benjamin Netanyahu ba ïaïeng bad kitei ki kynthei. U deng sati. Hynrei ka sati na ka shympriah jong u ka shu jah kynsan. Kane ruh ka dei ka AI generated, ong ha social media. Tang ba tang kane kawei ngi tip ba u Benjamin Netanyahu um pat shym la ïap, kumba la saphriang ha ki social media. Kumba ka Israel ka la ong ba kan sa pynleit lut ïa baroh ki heh jong ka Iran mynne tnit sawei. Kawei ka jet thma kaba mih na ka nongbah jong ka ri Israel ka la her beit wung sha ka nongbah Tehran jong ka Iran. Ha ka target kaba biang, ñion ïa u budam clock. Swiaw jling phum. Sngeit u rocket, kwit u Ali Larijani, u Iranian security chief. Naduh ba sdang ka thma haduh mynne ka sngi, ki heh jong ka Iran kynthup ïa u Ayatollah Ali Khamenei, ki la ïap 16 ngut. Te paralok, lada phi dang kwah shuh ban ïohsngew ïa ki updates ha ka jingïadei bad ka thma Iran, America bad Israel, sa comment. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller Lyndon Iswan.